Mynta ngan wanrah sha phi u paradoh parasnam uba shait peit ïa ka video jong nga ha ka Adventure Vlog 10. Mynta nga don ha kane ka wah kaba barabor ki paradoh parasnam jong ngi na ka shnong Mawdang, na ka shnong Nongshken, ki shait wan sum hangne ha ka por janmiet. Te nga don hangne ha shiteng jong kane ka wah. Ka la ïaid kumba 2 minit 3 minit na shnong. Te mynta paralok, nga don ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor, ka khana kaba ha kane ka wah don u maw uba ngi shait khot u maw soh. Ha ktien shnong jong ngi u maw soh. U dei uba ki shait tip baroh u maw ryngkoh. Te paralok, uta u maw u don ïa ka khana kaba mynshuwa, ha ka por kham mynshuwa u shait ïarap bha ïa ki nongshong shnong, ïa ki paidbah kiba wan ban sum, kiba wan ban peit jaiñ. U shait ïarap bha ba la don kano kano ka jingma, ba don ki riewsniew, riewsniew kiba mut ban thombor ïa phi. Te da ka jingdon jong uta u maw, uta u maw u la ïarap ban pynsngew, ban pynmih da kino kino ki sor kiba uta u riewsniew u hap ban pynpyrkhat noh. Namar kita ki riewsniew ki nang mutdur ba don briew hajan ki briew kiba u mut sniew. Te paralok, sa tang katto katne minit ngi la poi noh ha ka jaka ba don uta u maw. Te bud ba ïa nga paralok, peit ba ïa nga video, phin ïohi ïa uta u maw. Bad lehse phin ïohi ruh ka jingpynlak ba don ha uta u maw. Te paralok, mynta ngan pyni ïa phi peit kane ka kshaid. Te kane ka em. Ha kane ka kshaid barabor u shait wan sum, u shait wan sait hangne. Namar lada ngi ïoh ban sum ban sait sha ha kane ka kshaid, ngi sngew ba ka jingthait jingkren ha ka por kaba ngi trei masi ki jia noh. Te bud bad nga paralok, khnang ba phin ïohi ïa ka khubor, phin ïohi ïa ka dur jong uta u maw uba don ha kane ka jaka. Oh, paralok, la jhiot. Paralok, hangtai, haneng u don uta u maw. U maw soh, u maw soh. Ha ktien Sohra, u maw soh. Balei ngi khot u maw soh? Namar ba don kino kino kiba thmu ban pynsniew, ban pynïap ïa kino kino ki briew kiba wan sum ha kane ka wah. Ka don ki riewsniew, uta u maw u shait siew, u shait pynsngew ba don briew ha kane ka jaka, kim long ban leh kulmar. Kita ki riewsniew kin sa hap ban pynpyrkhat noh. Paralok, la jan poi sa tang katto katne second. Cameraman, please follow me. Te paidbah ba ïeit, mynta ngan pynïaroh ïa une u maw uba ai thuh ïa phi ba hangne ka don ka khana kaba jia shisha ha ki por mynshuwa. Te paralok, une u maw ha ka jingshisha u don ha katei haneng, u don ryngkat bad kawei ka maw kaba don ar tylli ki maw, kynthei bad shynrang. Te hynrei na ka daw ba ki ong hana ba na ka daw lehse ka jingleh pathar, ka jingleh rep jakhlia, te une u maw u la kynriah noh bad u la hap noh na katei kaba jaka kaba don katei ka maw kawei, maw kynthei, une dei maw shynrang. Te jingshisha kine ki maw ki don shong syndah ar tylli kumto. Te une uwei u la hap noh shapoh. Te naduh ba u la hap noh hapoh ka khana ka jingjia kaba u lah ban ïarap briew ban pynsngew ïa ki sur ki la jah noh. Te mynta ki la ïohi une u maw. Te hangto haneng don sha kawei. Te ïa paralok ngan pyni hangtei haba don ka jaka kaba barabor ki shet don lang ar tylli kine ki maw. Te bud ïa nga paralok. Paralok. Paralok, ki la jan poi artat. Te hangne ngi ïa lap ïa kine ki paralok ki la siah kai hangne. Namar kane ka jaka ka long ka jaka kaba pyngngad haduh katta katta. Te na ka jingshit baroh kawei kine ki paralok ki la wan ban siah kai pyngngad ha kane ka jaka. Te paralok, bud ngan pyni ïa phi. Hangne, kane ka jaka. Paralok. Kane ka jaka kaba utei u maw u la hap shapoh u don ryngkat hangne. Ha ka jingshisha u long kumto. U ïa shong syndah mo. Te paralok, une u dang don hajuh. Bad kaba kham phylla ka long ba balei ka um kam lah ban rong ïa une u maw. Namar phin da peit paralok, une u maw, une u maw ka long shong shynrong ba. Kiwei kiwei ki maw kiba heh kiba don hangne, ka um ka lah ban rong. Ka por ba jur klap ha. Te peit, une u maw pat. Ym don kano kano kaba i eh, i jynjar ïa ka um ba kan rong. Hynrei nga lyngngoh ba ka um kam shym la lah ban rong ïa u maw. Te nga pyrkhat ba tharai ka dang don hi kano kano ka maïan kaba dang don hangne. Peit paralok. Peit. Ba ka jingshisha ka um ka i ba kan suk, kan rong noh, kan pynpang na ka por ba heh um, wan pynsaw, hynrei peit paralok. Tang kumne, ka jingshong ka long, paralok. Hynrei, ap, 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 ap. Nga lah ne ngan ym lah ban kiew hajrong jong u maw. Nga lah. Peit paralok. Ka kiew hajrong jong u maw ba don ïa ka khana kaba shisha. Kam jynjar ka mynshuwa long ka jingmyntoi ïa ki shnong kiba don hajan jong ka wah lada. Kam jynjar long ka jingmyntoi ïa ki shnong kiba don hajan jong ka wah lada. Ka dang don hangne namar ka ba kin kham shngaiñ kiba wan ka jingjia ba pynman ka maïan. Ka dang don hangne namar wan tang marwei. Kin kham shngaiñ kiba wan ka pynman ba ka story ka khana ka wan tang marwei. Jia shuh ba kin ym long shuh ba mynshuwa. Ka dei hi ba ka story ka khana ka mynshuwa. Ba kin ym jia shuh ba kin ym long shuh. Kane ka jaka kaba don une u maw ïarap briew ka dei kaba ka jaka kaba ngi shait khot ka Wah Khluhriat, ha ka ktien nong jong ngi ngi khot Wah Khluhriat. Wah Khluhriat kaba mut ka wah khlieh riat, ka wah kaba don ha khlieh jong ka riat mo. Ngi shu ai kyrteng ïa ka, ka Wah Khluhriat.